Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ bad ba duna bam umphniang. Phone ha kine ki number 9774003555 lane 9613840750. U Bah Tiborlang Pathaw uba ïakhun kum u kyrtong shimet ha ka shap jong u Mawbynna na Mawlai constituency ha ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council u la kyrwit tyngeh ïa ki nongwoh nia kiba la kynthoh ïa ka kam shimet ba u la trei. Haba kren ha ka rynsan pynksan nia jong ki kyrtong kaba la long ha Mawlai Nonglum, u Bah Pathaw u la buh jingkylli ïa ki nongwoh nia da kaba ong ka don bynta aïu ka kam ba u trei bad ki election MDC kiba pyntieng koh tympan ba kane ka kam ba u trei bad kaba u ïarap ïa ki briew kan sa kut noh. Haba kynthoh ïa u MLA ka Mawlai constituency, u Bah Bright Starwell Marbaniang, uba la sei ïa ka shithi kaba u Bah Pathaw u la kyrshan ïa ka soskular ïapynbeit pud da ka sorkar MDA, ha kaba la kynnoh ba u la shu die lilam ïa ki jaka khappud sha ka jylla Assam, u Bah Pathaw u la buh jingkylli ïa u MLA da kaba ong ki jaitbynriew kiba kumno ba ki kwah ban ïada ma ki, namar ba ha ki jaka khappud kum u MDC da lade hi u la leit bad u la lap ba ym don shuh ki jaitbynriew Khasi kiba shong ba sah ha kine ki jaka. Shuh shuh u Bah Pathaw u la ong lada u MLA u lah ban pynshisha ba kum u MDC u la die lilam ïa ki jaka ha khappud, u kloi ban shong thait noh. Paidbah, kata nga la trei ruh. Ki dang don pat ki nongwad daw bad ki nongwoh dong. Kim ïoh daw ïa ka kam kaba nga trei kum MDC, kim lah ban thud daw ïa kaei ka kam kaba nga la trei kine ki 6 snem. Namar nga la ai ka jingshakri kaba paka tam ïa ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Tang kawei ha kane ka por kwah ban pan map na ki paidbah, namar ka don katto katne ki jingpynshai. Nga pan ruh ka por khyndiat na kine ki nongïalam ban ai kane ka lad, namar ngi khlem ïoh ban pynlong ïa ka public meeting na ka daw ba ka Mawlai Town Dorbar ka la buh ïa ki kyndon ba ngin pynlong na ka common platform. Ki don ki bynta kiba nga hap ban pynshai khyndiat ïa ka jingshah ïalam bakla jong ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Paidbah ba ïeit, ngi don arngut, ngi don ar bynta ka rukom wad daw jong ki briew. Ki don kiba shu wad daw, da la batai ki la sngap noh, namar ki la sngewthuh ba ka jingwad daw jong ki ka la biang ïa ka jingpynshai. Ki don pat kiba woh dong, mo, kiba wad dong, kiba woh dong, kiba la pynshai da kumwei, ki wad sa da kumwei. Tang kawei shu kwah ban ong ïa phi kum ki paidbah, ka la don katto katne ka jingkynthoh khamtam na kane ka platform, na kane ka jaka ba u president jong kawei ka party kaba heh ha kane ka jylla ka jong ngi la wan na kane ka jaka ban kynthoh ïa ka kam kaba nga trei. 20 snem ka jingshakri kaba nga la ai na ka bynta ki longïing kiba donkam lyngba ki kam ki jam kiba nga la lah ban ïarap. Paidbah ba ïeit, tang kawei shu kwah ban ong ïa phi, ka don bynta aïu ka kam jong nga bad kata ka jingïadei bad ka District Council election. Ka election ka leit la ka election, ka kam jong nga ka leit la ka kam jong nga. Tang kawei ban shu wan ban shu kynthoh ïa ka bym dei ka bynta jong ka election, ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kan mih na ka shyntur jong une u riew rangbah. Ïa kaba i la kren, ba i la pynsngewtieng ba ïoh ka kut noh kane ka kam ka jong nga namar ba nga la don sha ka jylli jong ka saiñ hima sima. Tang kawei shu kwah ban ong ïa une u riew rangbah, 20 snem nga la pynskhem ïa kane ka kam ka jong nga. Bad kine ki 6 snem ka term nga la ïaid, kam don kata kaba phi pyntieng ba ka lah ban khlem noh kane ka kynhun ka jong ngi. Tang kawei shu kwah ban ong, da ka jingkyrkhu U Blei bad da ka jingkyrkhu jong kito ki hajar ki longïing kiba nga la ïarap, kane ka kam jong nga lei ka nang skhem shuh shuh. Da ka jingkyrkhu kaba kine ki longïing ki ju duwai man la ka sngi na ka bynta ka kam kaba nga trei. Paidbah, ka la don ruh ka jingpynsngewthuh bakla na ka liang jong u MLA ba don burom jong ka Mawlai constituency, ïa kaba i la rah kata ka kot ha kaba ïadei bad kata ka jingsaiñ ka jong nga, ha kaba ïadei bad kata ka MoU kaba ka sorkar jylla ka la don bynta ban pynbeit ïa u pud u sam. Man la ka sngi, man la ka meeting la rah ïa kane ka kot ba u MDC ba don burom jong ka Mawlai u la ïadon bynta ban sign ïa kata ka MoU ban ïadie lilam ïa ka jaka ka puta ha kine ki khappud jong ka Assam. Tang kawei nga shu kwah ban ong ïa i MLA ba don burom ka jong ngi, da wat jingtip ha shuwa kaei ka bynta kaba ngi kum ki nongmihkhmat ngi la shim na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar. Paidbah ba ïeit, ka District Council ngim don ka bor ban ïa sign MoU. Ngi ngim don bor ngi ban ïa sign ïa ka MoU ba ki pynbeit ka sorkar Assam, ka sorkar Meghalaya. Tang kawei nga shu kwah ban ong, haba 50 tylli ki snem ngi la ïoh ïa ka jylla ka jong ngi, haduh mynta ym pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Haba ngi i ïa ka sorkar kaba don mynta, kaba ngi don bynta mynshuwa, ka shim khia ban pynbeit ïa u pud u sam, khnang ban lait na kane ka jingïoh snam kaba la ktah bha ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki nongmihkhmat kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar, hynrei ngim don bynta ïa ban ïa die lilam kumba phi la batai ïa ki paid nongshong shnong, nongshong shnong Mawlai ban ïalam bakla. Paidbah, nga sngewkwah ruh ban ïathuh ïa phi, ngam tip ïa mynne ba don burom jong ngi la kren shaphang kata ka jaka ka puta kaba ka sorkar ka la leh ha ka phase kaba nyngkong, ba i ong ba nga dap da ka jingsngewsih ba ka la ktah ïa ki paid nongshong shnong lane ki jaitbynriew kiba ïeit jong ngi. Kawei ba nga sngewkwah ban buh ïa ka jingkylli i, hato phi tip ne em ha ka first phase jong government katno tylli kita ki area of difference kaba ka sorkar ka la pynbeit? Paidbah, nga shu pule khyndiat, namar ba i ong ba ki don ki jaitbynriew jong ngi kiba la ktah, hynrei ha ka jingïohi jong nga nga la bat teng u EM ba dei peit khyndiat shyiap, nga la leit sha kito ki jaka. Sngap bha kine ki jaka kiba la don ka jingpynbeit ha ka phase kaba nyngkong mynta. Ka Tarabari area. Phi sngewbha ba kane ka ri Khasi, ka jaka ba shong ki Khasi jong ngi ta. Ka Gizang area, ka Hahim area, ka Boklapara area, Khanapara, Pilankita, bad Ratacherra. Kine ki jaka ngan ïathuh ïa phi paralok baieit. Sa leit peit, ym don shuh ki jaitbynriew kiba shong ha kato ka jaka, ngam tip ki kren ïa ka jaitbynriew ba kumno ba ki kwah ban ïada ma ki. Nga ngeit skhem lada ki ïada na bynta kine ki briew ki bym dei na ka jaitbynriew jong ngi, te ka pynpaw ka jingsngewsih ba kine ki don ka jingpyrkhat kaba jngai bha na ka bynta kane. Tang kawei nga sngewkwah ban ong ïa phi kum ki para nongshong shnong, ngim don bynta ei ei ba ngin ïa die kata ka jaka. Lada phi lap, lada phi lah ban pynshisha shisha ba ngin die lilam, nga kloi ban shong thait noh na ka kam saiñ hima sima. Lada phi shem bakla, wat nym ïalam bakla ïa u paidbah jong ka shnong Mawlai baieit, paralok baieit. Bad wat nym sngap ruh kum ïa kine ki jingïalam bakla jong kine, namar ki leh ki kren ïa kaei kaei kaba kim tip tang ban shu pynlut por kai ka kam jong u paidbah. Ha kine ki sngi la don ruh ka jingkren na i MLA ba don burom ba i ong wan para marwei. Kata ka wan para marwei te kaba kumno, ba ong ban ïaleh kumno kata ka wan para marwei. Paidbah, tang kawei ngan shu ong ïa phi, ngam don por ban ïa wan ban ïakynduh bad phi para marwei. Namar nga bun kam na ka bynta ban im sngi ba ngan trei na ka bynta ki paid nongshong shnong jong shnong Mawlai. 6 snem nga la trei shitrhem namar ba nga ïeit kyrpang ïa ka shnong Mawlai. Bad nadien 24 tarik u paidbah u la ai ka bor, ngan trei shitrhem shuh shuh na ka bynta ka shnong Mawlai. Nga don por tang ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong shnong jong shnong Mawlai, ngam don por ban ïakynduh ïa phi. Namar nga dei u briew, ym dei u briew ba khlem kam khlem jam, nga dei u briew ba bun kam bha na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong ngi. Nangta sa kawei nga sngewkwah ban pynshai. I la ong ruh ïa kawei ka kyntien ha kiwei na ki common, ka public meeting ba i ong Bah Pathaw u long kum u dngiem. Te nga la peit ïa la jong te tip haleh nga long sha kum u dngiem, ngam tip. Tangba tang kawei paidbah, phi tip u dngiem u lei u. U dngiem u leit wad ïa ka ngap. Nga kan dei u dngiem na bynta jong phi ba nga leit wad ka ngap na bynta ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ba ïeit ka jong. Te paidbah ba ïeit, ha kane ka por, khnang ban ym bat ïa ka por, nga ai khublei sa shisien pat ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nonglum, bad phi i kine ki 6 snem nga la trei shitom na ka bynta jong phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Bad im sngi ym tang ban peit na ka bynta ban shna ïa kita ki aiñ por District Council kiba ngi la leh ki kam kiba bun na bynta ka bit ka biang jong ka jaitbynriew, ban peit ïa ka constituency kaba ïeit ka jong ngi, bad ban trei ruh ka imlang ka sahlang ba ngin peit ba kan ym don kano kano ka jingwan kyrthep jong kano kano ka bor ha kaba ïadei bad kane ka constituency ba ïeit ka jong ngi bad ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Paidbah, tang kawei nga sngewkwah ban ong ïa phi, nga kular skhem ba ngan trei shitom na bynta ka jong phi. Bad sa kawei nga sngewkwah ban pynkut ba ka don ka jingpynsngewthuh bakla ruh ïa kane ka jingdon jong nga haduh mynta kim pat lah ban ngeit ba ki ong ba ngim pat ngeit ba u Bah Pathaw u la mih na ka NPP. Nga ngam donkam ban pynngeit ïa phi. Kaei kaba nga la pyni sha u paidbah, ngan ym thok ïa u paidbah. Kaba nga kwah ban ong ïa phi, haba nga la ïeh kane ka party nga la ïeh. Bad lada phim pat lah ban ngeit, shu ïathuh ïa nga ka address khnang ban phah ïa ka shithi resignation sha phi. Ba phin da tip ïa ka jingshisha kaba ïadei bad ka jingïeit jong nga ïa kane ka party. Ngim don bynta ei ei shuh bad ka party NPP. Te ha kane ka por paidbah, shuwa ban pynkut ïa ka jingkren jong nga, sa shisien nga ai khublei ïa phi bad ngeit skhem ba ka 24 tarik kan dei ka sngi kaba phi phin pynkup bor biang ïa kaba ngan trei shitrhem na ka bynta ka Mawlai constituency bad ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin ïada kyrpang ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. da kaba pynkut ïa ka jingkren jong nga da kaba ong, to ngin burom ïa ka mynnor, ngin trei ïa ka mynta da ba ngi shon ïa ka shap ha u Mawbynna, ha u Mawbynna, ha u Mawbynna, ha u Mawbynna. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei kyrkhu ïa phi baroh.